crunch pangani downside joka AI. I did some research ngaro ila jong ngadu brio ba use ya ka AI ngenget kini ki generation menta ne ki ba pedru don me hi ki bala use ya ka AI in the everyday to. They're spending billions of dollars to build data centers around the country. It's sort of the largest infrastructure build in human history. And it's a need that many communities across the nation are rejecting. There's very little regulatory scrutiny of data center energy use. If policymakers fail to change anything, by one estimate, electricity rates for average households will spike by as much as 70%. The ega kaban kata ngiti muslim ngiti bet mo ngisulit be chat GPT open be ka food kali jing kali don teng teng ngi kali pangakam don teng teng ngi kali personal life bernyara bengi ke tingi ngim tip behind the scenes mo ke ba ka battery kamba. The first of all ka risk jong kani ka AI am kalong no ba kini ki company mentam kilong no they are losing a lot of money kini ki company kini ki Google ki Meta ki Apples mo kita shoot kini big companies ke bahaya kila upload deki billions hadu $750 billion kila upload henry kim pat yo nong era kini ki open AI kini ki Claude mo kini ki Gemini ki Google am kini ki pat yo nong era ki upload ke hadu $750 billion tambah ka jing yo nong jong ki pat ka datang 75 billion ban ya break even am ki don come extra 650 billion. Di bon ki beriu mentama kini ki investors sai mo long no kini ki big investors te ki basit invest kini ki company mo wada ki pui perkhat ke wada ki beriu bro menta ki ba long excited hai ka AI ki ong ba ka AI it will take over, it will replace human beings ka even ke kan pensuk yang mo kar kom perkhat jungi ro la don AI la su ki bona kita ki hype ba pi ha ki internet sepangga di ka AI Henry ka AI pati it's facing another problem but along no aku mencoba mo cuaban ka internet kalong no kanika bubble burst along no ke cuaban ka internet ki beri kala along excited ba kanika di very big opportunity ba ban make money ki ba join ning kong ka AI kin yo bisa dum kin ruspa mo tambah mostly pati ka feel along no the muslim na kapor internet bubble burst ki bona ki company balong ba sha ki shongdor de ki billion dollars ndre tang sisni ki jana te ki pisawan nambar bakal along overhype la along no kunta kan lada feel lada ka opportunity ki brio ki ong yang opportunity bakal bona mo fila pan kamai pisa bona na kan ya tangba dapat pat in reality pat kami habra kan la along no kumenta gini ki companies ki bahe ram there are building too much ki pulut sabab pelan ndre ka jingyo pat kam dar yo kampat daerah ka right time menta kan kinumpat yo ra menta they are building too much takada they are losing money kan de la sada la da kala awan ka crash ka market pat timot kitu ki jing pulut ro kala long le noi kan long sep e kai de ngi pat mo ki normal human beings pat ki normal mo ngi bam tip than spang gini ite kan affect you yengi ki loss ma ki mo the first of all they fin notice bham bakini ki prices jong kini ki phone ki prices jong ki laptop ki prices jong kini ki fridge mo kini ki lasang man ki door la ki la ka man dai Immediately raising prices on the products. The company says soaring memory chip prices are driving up costs, and the AI boom is a major factor behind the surge. The AI trade is leading to real near-term inflation. Kini kila sedang man kiu dor la kila ka man dai de nakadaw euro ki kiu dor kini kabalong interesting na marpet ya ki AI center mo la long no ban rani kini am don kami kini ki large memory kan shit ong kini ki DRAM ki NAND kini ki ba shit sna kini ka Samsung ka don sa arteli ki companies three big companies kan ki ba shit sna kini ki memory kan di na benta ki phone na benta ki laptop na benta ki refrigerator Henry menta ba ke ek baja padam nakadaw yu ka Apple ru kini ki iPhone am kala ki dor la ki la ka hamta ke Apple kala announce bakal kala pen ki dor ni ki products joka nakadaw yu it's because ba kini ki company padam ki ba kini ki AI company ki don kambai kini ki large model kini ki large memory system ban store ki data center jung ki
Ti magiban jaka bakin serve yikini ki phone yikini ki small memory ban build a phone ki laptop ki serang ban focus not shawai ti obviously the video business de chata ba yo nong different let's ta ki tu siaru mentam ki yo nong ki de kila sedang ban switch ke attention juki kila alin no shaka AI industry kila asna no de kini ki computing system kini ki memory ba ban de yikini ki AI services ke yikini AI company kan ti mentapat menu ban effect pan ti kalong shortage kini ki memory mo should use ki phone ba should use ki laptop kalong shortage ka memory ti menta ki phone ki sakyu dor ke nomor ba kini ki don than su ki basana kini nomor ko focus baro akla ale chaka AI takara ki sedang ban ki dor kini kan ti on top of that day karang don suru sakawai ka problem ka ba ni ki pat ba ngin face kadai ba kini ki data centers it consumes a lot of water, lot of energy. Mdere tang kaladro ma, kaladro obviously ki hapelut laki laka ma, na martang man bil ya kawai ka data center rode, ka songdor hadu di billion, 1 billion ay kan reach way, man bil ya kawai ka data center. Na mari kini data center habbu kini ki chips kini ki chips ki songdor di billions. Then on top of that, we don't come ki transformer, we don't come ki cooling system, ki machine ki repair, bafin pandad lang tu Ti ka cost hadu di ki billions of dollars. Takadaw ka along no ka jing pulut bon ha jing yonong na yonong tan rakan. Ti pihak pulut hadu kata. Ti ngibat ki brio ke ibat ka ban effect ngi akalan energy wise one mo, we don't come ya ka ngen. Ka mentawan penpejai kita di machine dan kam ki di spark liter mo di hajar di thousands of liters namar menta de la da fi village AI mo la da fi use ka AI de fit kli ka we ka jing kli kan lut ka da kom no 0.5 ml okay de la da kla respond mut kan lut 5.5 ml 5 to 550 ml ka di injection and then la da daily keywords ki bala palat ya ka chispa tali keywords de mur ka kan lut stek kalat the daily kalan video call and ba file video call kan lut silitare she almost silitare ko te ka ek ban jaban mo approximately de ni hayeng asame mut in use in reus pa litare te kini ki AI centers padam dokum nomno de ki million of liters can use te kane ko kan yo ne then plus kataru ka system jong ki de kam de ka system ba recycle ya ka system jong ki ka kim palle ya kata pen pejai kini data center sai de ban pen run da home de te mur kalong no la da fi pulut ka ka tu ko ka evaporate na ki ka ja bin na kan te na kadao si USA uni Kevin Larry rude uni Kevin Larry di investor di businessman ula thiet adu sapo ajar ikas kini ki jaka ban pen bil kini data center sata kasnong yuta tiki buat part kini ki activities along no kum tiseng balang de hadu si spa sapo arngo de iman hadu si spa sapo ar group ki balong persa ban bil kini data centers namar ba ki tieng yo du ki open AI erum tam ki kwa haban sna sisu kini ki data centers ti ka US eru mental along no kum ka government ka ailat mo tama ki brio part kila sedang manyaki ken kim sha than reban sna gini data center se ti kile kumnu pan na stay ban la along no kum ki Google ki kini ki open AI kini ki cloud kini meta ki wan convince ha India kadang adu 250 to 300 data centers menta di plus India le yang along no kumo iba mudi le ula ai hadu ka tax break hadu 2047 mut kilaban operate ye gini data center without paying any tax ba ka union budget ru kala pelat ya kata ba without paying any tax ba kilaban pendon kam di kini ki ka government kala dia di ki almost 200 acres of land, thousands of acres of land bakila dia ye kini ki data centers bakin penyan. Okay, and on top of that lu mentali ki plan boka big investment de kani 20 billion kalau plan ban invest akane vika sakta untuk something kadi kasnong kata kadi kasnong ai India bagi mod bil hang tai kini ki data center su kebahe ba
Ti hangta kan sawan krisis hakalan rupat na marga de rupat ka jaka ka ba duna India jong ile kam da de than ra ka chnong ka ba klan hakalan You know, as sustainable as people would like to talk about it. I mean, AI data centers look so good on paper, the headlines are shining bright. A striking figure that was mentioned in the assembly by the Congress, MLA, 5 AI prompts could consume roughly half a liter of water. 5 AI prompts, half a liter of water. How real is this concern, sir? Help the viewers understand. Penyaji kini data centers lu kamdera kapasuk kan hablut di billions and billions of dollars kin ban perlu di kini machine iki chips it's gonna be very interesting ni ki beriru in face crisis hakalan technology wise ki phones ki door laki laka kini ki data centers lu ki consume a lot of energy, a lot of investment in lut bisa ti kan sawan ka crash ru namar kini ka pisa ka mi profit era kini open AI mta mostly ki David ki basu fund be ki investors de ki naka government ka bayarap pisa ki it's gonna be very interesting later on kan kadai nakadawi rupat kini ki government kini ki company rupat ki build dia ngasulong lingwa kadai nakadawi ba ki build ye kini ki data center sai kadani ka jitmuro ma kadin plan sedin ban pelut billions and billions of dollars ma diki spa billion man pelut claim yo nong ide kadan be ike ti according to the research de ki angam bagi kwa ban pelong ya ka AI am kum ka currency kan kum ka pisa kan bo brio am un hab dan kam be ya ka AI hajing im jong claim ka AI un mlar kan ban pendan kam ki kwa ban bil ya kata artificial intelligence am bagi ki kwa ban pen kala bleiru la long no kat kum ka research ngam de ba mangama kata ka research bagi kwa ai ban penlong blei ya ka AI am bagi brio kan mane blei ya ka AI kan long overly smart AI intelligence am bagi ki brio adu pa ngila dan kam sebab pelat kenya ka without it am nginum la sukin ban yeme ki kwa ya kata ti an ki kwa ban control ban sukin ban surveillance ki brio namar da ki brio baro la use ki data am la use AI ti ki data jungi kin let dot ang to ha ki data center jungi ti ka government kini ki company zero ki la tip kenya ka behavior jungi ki brio ki la tip ba ngi sutana de ke ni kli ba shang ke ki sukin ban control okay ti mostly kan deiru hi ka dei be hakalan ban rule the world hi la long no kum tama man rule the world ti tambakat pa kidam don ki priom kan sejarah kan darau ka ki kwa ai kini ki self driving car mo ba kan nya ai ka AI en reka lar ka AI dan hotel hi ban kat bau beri udang nya kali le la dak to AI kalau perfect kan orang beri nek lihat dusman hi gitu ka AI ro da ka dom kin along no kum ta ti kani ka AI yam da ka kwa ba kan rule over the world kan kini ki big company say yam that means ki hab ban control complete control ban shim no ya ka lujung long try jungi ki priwe hab kini no ya ka hab ban long no ki machine si ki robots ya ka AI ba kan control the world ti kata ki long no ki conspiracy mo ti ba ni chapang ka AI ti ngan sa bat penisu ki video chapang ka AI ti rada fi subang ni kum kini ki video ere ti fi lawan subscribe mo ti tangkap time ta segi kulish bon